Iroi try sesil pat ngai keble pi baro ha kerteng ke badan bor tam ke jong jisu te ha ni ke video ngakwa pangan ye thu lem chepi gitu ki ba yo jing pang tai pot te lada pi yo jing pang tai pot ke moi ba katuka jing penhiar kam kloi reban kia ken te ke mot ki la yo e jing pang tai pot te ke ni ke jing pang tai pot kaju jur bha ha kini ki por liur ken kadau kalong ba lada pi pen klut ya ka jan em ka ba sa men mien pi pen klut pi le ban chet ja bet kambon step pat ban bam de tarum bang re pi pen klut nem te ka pen long ban yo jing pang tai phoj em tang ba de pat re bro khot ki don bat ki bru ki ba klan ka bor met ka la khon hi te kim le re ken te hen re bon sin la pi pen klut palat pi pen klut ya ka ja ka ba sa miet te ka mot long re ken da de ka ba pat don re shisngi kam le re hen re ka bala sa miet ka mot ka ba ha be ba bam de tha be kum to da bam de tha kum to ka te pen ban ni ka met ka jong pi la da pi bam ka ja ka ba pja te hen re la da pi pen klut pat ya ka to ba sa men miet te la da ka bor met jong pi ka klan ka la ya khun hi te kam le re namar ki don ki ni ki brio ki ba klan ka bor met ki pam de ki jing pam ki bala sma ki ba e ru kim ju le re hen re ki don pat ki ni ki brio ki ba ka bor met jong ki kam klan re ka mot ka met kam la ban ya khun ka pen long ban yo jing pang pen hiar ken ban yo jing pang tar tang ba shu pen hiar ba le re namar tang shu khui ka tu ka bam ka mut ka la khui hen re da la yo jing pang tai phoi pat ka mut kam kut shu ken te ban pen hiar shi pen hiar kam bahar ken te ka mut ki jhoru phi haban sai bha ki jhor jer ngam la da phi kwa ban ba man ta pot liur phi haba da pet bha yo don knyang namar man ta pot liur na ki tu ki jhor ba phem pet bha re phi shet jing shet phi shet la ka shet kum to phi phem sai bha re phem pet bha re na ka tu ru yo jing pang tai phoi te da de ba kaktiru pi klem thet bahare yo jing pang tai phoj te ka umru haba pi di pi don kam pen thnam bha am de bala shet la thnam la biang hab ban da pen thnam bha hi te sadi da ka ka bala shet ki so ru haba pi bam ki so ru da sat bha da pi kir bha namar man ta ba de por liur ne por tlang ka kham du na phi kini ki khnyang jing pang phi i hi da pi thung juhur por tlang da phim ai da wai penyak kenyang ru ngai iki jhor ki long hi re por yur tengah i klam ai dawai penyak kenyang te long bahar ken ki jhor ki chep ru ma bale pa ki bun palat ki kenyang ken te den namar kata kadau pi haban pen khoi bha ken haban pen khoi bha te haban di kom ka ba khoi sat bha ki jhor ki jhem pi don kam ban wat ju pen khlut re ka ja ka bala sa men mien te sale kum ta tamba la pi klan ka bor met kam le ra tamba bha bangi ayu hi bangi ale ban shet bet tang hi sendam tu te ka ja nai shet kupur reken ba sap e belen no e ka bam ka ti te la da ka saru te bam peja bet kum to kai nai pen khlut re te kamut kam le re te kadi kata karukom ban sumar ye ni ka jimpang tai phot ha ka be de karukom bam te onda phila yo e kene ke jingpang pat ban yo kia tar phi yo itu so bel sha te pot khar o sha khar ong sha po bhoi ubun hau new so bel tu ya rap te tu ka chi ing le ke ba ya rap ha te la dam yo ra tu ka chi ing bam da ka mon ru tam ba kam da ya rap ka mon te hen rei unei yong phila ban grind yo tu am grind du ban long pace ba ham to khle umul mala di arshamat kum to balong sbo te arshamat kum to sedi da unei yong te kamot ka kaya rap ken itu unei yong la da phile kum ta te tang kata hi kapanga ajing mot shapi lang baro tenga ko an pen sngaw kene ka voice message ka banga la ya message ba ini kong bala kli ngai kene ka benta ba di ong oi ka de shisha hi ba i jupen klut bhai ka ja ka bala sa te to ble yo ban kur khui philang baro khot ya roi pra Kong ngamot panong ipin hadu ketusi kaba khatsan tarik akan ru ka khatsan tarik panai mem banga pa message pi hong dubai la mi nga banga pang pania te bitip am kong ngari ti hospital ngatia a CRC armit posisi ngatia nagabanta pang panian te ngajem pang panian dagi tes padenga kide kilap pade katai point am kong
te ngadi kada dawai tai poi hadu shipowski te kala kut kata ka shipowski ndai kani ka pang po penihar am kong ka kishiki ka jaro nga klem la ban bam kam ka e rongam ibang te nda bam jakum tu dak lapa po kruk shublik penihar pen te ngadi shidi dawai nda ka por bang adi dawai am kong kadang kada katrekam nda tang shurut katu kadawai stang kibyang te adu mentang kadang longkum ta am kong te ngadua nga kapade pi te bahasa an bu jun bai lem sayanga nang bagan ja no sendan kane ka jik panggan kia no sendan te ko te ada dan te kani ka jing pang thai khoi em de ba people khut ja ga ja ka bla sa men mi ru yo jing pang tai phoi de men ta por liurte dalam sat bahara ki jhurru yo jing pang tai phoi dalam that bahara ga ti ko umru dalam penam bahare yo jing pang tai phoi te kisok ki pairu hafsat dham ta bade portfolio kune jopo bhagi nyang jing pang ki bun ha ki jhur emru hafsat dha mlor ban bul ma man ta bade portfolio te rei ka bakham kong san chak hai jing im la jong te tang kata hi te so da pio tu so bel tu wi rap ha ane grain yo unai yong te grain yo ne yong ai ar shamai sadi di yang tu di kembali dawai untuk ne yong le ban bam kan da pio da ka kan chien ka ba da pio da bam da ki tu ki kan mon ro ada rang nang baklat tempe jangan sobat ne sai ong kopta ban ngan jai ong kong ban ngan he ong hadu mentar ha kan no kono mentar ka bang klep ya metrai ma ta kong ko beshi bun kong kong kade ta pi ong nga klan ba ban klut jaem man ga benut ban brek ta klan ba nga bam be kom ta to kata ko we ngalas no tho ba kade ta sa ko we pade ka ong pi ong de ki jor jangam na mar ma klan bam jor ngam ngam da sai pha hadu banda asai di tong long beniat tham te kong te kade kata pi ong te ngan di tu ne yong pi ong ne yong ngan kliat te ngan di Asyamat kembali ong tokong hao nya yet hi kong ya de nga ya kata ngam chuklet ya dem bet nga shong bai tra ki jat just cause ngam shong tangam tai la de nga shong na kam ta ka yin ka sem na ta ki para bengi ki dan sau dong junga ngam shong na kam ta ka balang na kam nga jing shong junga mde tangila de ndai ya ka banga pelut hi kapor ka jing im junga kalong ha ki jat chung ndrai ngam la tri kong ban biang da ngam biang ru trai nga ong yit yang tip yang ada rang no baklat tempe jangan so kada nga sai ong kopta ban ngan jai ong kong ban ngan he ong hadu mentar ha kan no kono mentar ka bang klep ya metrai ma Pidon jikuslai basulan kakli ne omi snu hakli mi nyuli thamet pangmat sinus mi theli bat kiwe persang no dakidawai kong realities im ipasong basa hamar banyang sengyong shlong kipor ban aidawai kadekhatwe hadu san baje janmet harasing sai jan na kibenta kijing tep kibakam banya ya keren badi kong realities im hau number pra arsan pranot ar nyau sau